Hadian ke Jingpun Bana ke District Council Affairs DCA yak result jongkar election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council but Jainte Hills Autonomous District Council kata haka arpusau tarik rempang araja arpusan lalak ban saki yak jing yok kur ke Voice of the People Party VPP yak jing job hak HADC hak bakal lalak ban yok hadu khatnyo teli kisi nakini ki khanyo ngot uwe na pedeng jangki udu nong thok kubor ubla ai ka jinsakri ha kani ka kam mentala kumba live post na ai but ubla don benta bat ka kot kubor mau por na lor ka rikhasi channel udu rang ba udu beli thu kerteng kumu ba powel soklan ubla yo e ka jing job ha kani ka election MDC na Mauthat Raisan constituency but kumu MDC bethamai ka te ka constituency tungin ya ngap ya ka ei ka bo don ban pen ngau shaki paj ba kadang kita bawa yang himang ala syakri kala kampatai kubor mata life husnam bat kadang nihi ke bala penslor yang dengan ni syakman ban ya cakoi pat ka rukom syakri patma ke ba amde chu da ka jingtho nan ni ka jingong mo ke banga judi aki electronic media da ka jingtho aki print media mata pak kadang lenti lan ka lenong ka bangan hab pen i di kikam kemat kikam ki jengka kikam ki jam jengka ke bangan te mata kilong namba ki jingtre kam ke junga kaban kong kamu MDC jongka pariang Mauthat Raisan nin pek na kam ta ka jingbit ki jingbiang jaka konstitusi ke jungi ata ka ba arpat kamu ta usyakri bo pek na ta ka ri ke ye ke jungi bat kaban kong hingin bakal kan kamsok yang yi kalong bangin trekam kat kum ki nongrem jongka parti batum jur ki manifesto ki berada ka parti ke jungi ka bakala penmi anam ta ka election MDC bakatai kalong manwan ra ke jing sencha kadar ka khoj menyiap persyak ke bam sab nang taban wanra ke jing trekam ke bam phemna siliang yenu noru mak khamtap me ke ba kongsan ke deng mangin syakri hok ki pai ba habang syakri hok ki pai ba ke ke kentup ki bun ki kam sisi mangila syakri hok ki pai ba kemut kindo kun ki kam ke bangi nyele kinu ki kam ke bangi nyetrei nyela ban wanra ke ta ka jing so tenat ke jing so kemen ya ki pai ba tai ke bangas ngau ke kam ke bangan kong ke jonga tiba khmat we ke dia tai ngalai ngan kalang i ya ke jing sadien jong ki snong ndong ke jongi ngi ya ke jing duk jong ki breu ke jongi ngi ya ke jing lenga pisa ki samla ke jongi la kalong ka thungkam thungjam ka jing yam jong kilong yi long sam ki baduk kilong kmi kilong makabut ki don ki sibun ki skim ka sarkar ki ba ka lada ki bo sarkar ki department ki ba fair ki penpoi sya ki pak ba kamat kan dalong jing nyarap ka ngan su anu saya phi ki don ki skim ki ba bun ki bangiyo aki sinong ki ta gu jongi ki bawan lamba jang ka central government lamba jong ki block la kalong ke jing crisis pas ni la kalong ki skim pankhana la kalong ki skim ying baduk ni i ba kini ki wan namba jing kisnong bat kisnong ki tentre kam hok iken ki skim na ta gidong gila jing arab lu nam ta ki self group ka badem ta ki long kemi na ta gidong ki jing arab lu na kam ta ki samla ga jongi la kalong ki sports club la kalong ki sang samla snong ki sang kemi ra baro ki skim ki ba ka sarkar kala bu ka poi be saki pai ba kam mat kana long ka jing arab ka ba khrau dendai ka ka banga syam ka bangalap kalong ba ki ba pun ki skim ki kempoi hok deh kita ki beri hok manyo alan duk sai ki ya fi kadan koi ka sports club na kasong jongi ade ke register bat ka sarkar bengi apply ya ka yes ki mentala asnem nyemyo ningi shi ba ka sarkar ka chim sa jongi pemra kadan ta ka yes ki menyarap kata lang iki samla de ki ba apply pat kimyo kum kini ki ngis ngo ba kam de kan kam sarkar apa ka sarkar ka jong pai ba ka bala je do pai ba ai kan kita ki beri hok manyo kemudian balak tak silang tak kita ki club dan ki group ki barang jadi bat kita ki parti ke bana sarkar ngas ngo bakal nekar kam cekam ke we na ki bangi kum ki na mikmat bai ba ho ngi mikmat apa dia konsel ngim la banyak tukar kita ki kam jangka sukan rei kum nu mikmat pat ubal mikmat ki ba lembaga konsensi ngila en pesngau je kan ki bos sarkar lembaga bol ka ba la ben siat dangi pi kai ka bang pengan kalong bangi kai ka bangi UI na ki nongilam jaga parti ke jongi la kalong iba ardan la kalong iba pride ya kami skim ka ba ki bu kata sistem arklor san phralak kini ki nongilam jongi ki sam hok ki pak ba mo de ka kham ko san ya kalong ba ki sam ka rukom ka ba khu ka ba shai ka ba baro ki tip lang tikai ka ba ngayu i yang thie po ka konsensi ke jongi ba akwi de konsensi imde ata ka Mauthat Raisan keleng ki konsensi ki pat kem kam shai di kor kom sam kem tip mano bayo kino ki bayo ki ying badok kino ki bayo tin bakam ta ter mancu ai kan saya pi ngang thi dan hapo ka song kan si mauria ngalong sodar matalah nerusnem ba ngadang su ino na kam sodar matadang nu benai Januari mata usnem ngamtip mano bayo skim MLA na ka song ka jonga dan ki rang ba na ka song jingi kim tip atar ba song kam tip te ka ngas ngo ba kata kam de kan ti ka ba sai te
hakasang go jongi ice cream umelingi kinong nam chong yem tip te kamot kalong ga ikabam sngoto na tingir kanjin lang ka bala bahasibon akan tuyo MLA jong kamot tarasan ru ba sam ya ta ka scheme yem tip hi ayano ne phi election non reg di pai ba de ban tip te ong no action jongi bin mla ban sam hi baro sisnong wi po we bon yo scheme na ka scheme ba de nam ta baro pin sisnong jong kamot tarasan ti la kum do kum ki pai ba no sisnong de ban tip na man ngila jit u MLA ubade unong mikmat jong ka konsumsi bar kawai dia mo mikmat tang ka wai ka parti ka ujab kata ka jing keren jong ka po khnang ba ki talong ka jing mento ngi i ba ki don kemelir ki ba ya ka scheme ka bari masam ar ulai ar sa na ujab kem sam ki boten talong ka jing set ka bakum kata but bun sini ki sem ka bu man sam shua jong ka election tik ni ka ba kabangim sultanat ka ba amdi tang kam ta MDC indrai kum kinong chong snong ngala jukren ni kani nakapor sa kapor larja baro ki MLA jong ni kajala ka jongi ki samhok ka scheme but ki pen samhok ta kom ka basay ka bakhu kanalong ka jing mentoy ka bakhraw nangam ong ya tang yaw MLA jong ka motor san ya baro ki MLA jong ni kajala ka jongi Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.